Kejing sya twet ki saungut ki rangba ki banang senong jatalong haki pulit ke Asam. Halor kejing sya keno bagi don kiti ban penpra yau mau nong rem bulabu dekat tanat forest jongat sorkar jala Asam. Pantai ya ke yeng IB. Haka jaka jong ke balang Presbyterian kadang beteng hadu menta. Bat ke kam kala yat menta la ars nema Halor kejing don kejing sungkia, halor kini kejing sya twet kini ki saungut ki rangba. Na kaliang kenyau trap youth council HYC Nongtung Circle. Haka arpsan trek ujeliu arja arpusau. Kala lej ban bu dak dorkas hakmat usembut menteri rangba ka jelau ba presdun tensong. Ubadeiru menteri ubadei kemi ekatanat kampo yeng ke sorkar jela. Bandawa nak sorkar jela. Badei ban lei halor kini ke benta. Habakran cikilat patai kubor na kaliang uba Hercules shooting. Ulaong, baka jing sya keno ki saungut halor ke jing dan ketiban penprayo mau nong rem kalong ka bam syong nong rem ru. Bat ong ru, baka sorkar kam sim kiai kani ka kam. Namar hadu menta kampat don kenu ke jing ekran bat ka sorkar Asam haka dei bat kani ka benta. Nalor kita ula kentu ya ke sorkar jela, baka dei banyak keren no bat ke sorkar Asam, ban weng no ya ke ejahar ke bala ujor da ki pulet Asam, persya ikite ki saungut, kenang bakan wan ra ka syong sok syong sengan, na ke benta kini ki saungut. Kalian juga sengi lah bu ya kados khas sa PA jeng minister ka mat ka ba idawa kalong ba kadai kana menta ka sya twet ki saungut kiri rong ba jong ka syong tolong kadai ru ka senong ka ba apa ka bodar dia ketika cekal ke bah kaja put nak kapor sakapor dia kene ke jing sat wet kene kiri rong ba kalaya mentala bun banai tingi i hadu kini kisi mentang ngimi i kano ke ba nakaliang juga sarkar ka simkia banyak keren bat ki sarkar juga Asam te hakane ke jing tho nakaliang juga sangi ibu ru kamat ka jing dawa kalong ba kum ke sarkar jela kadai ke ban sim ke jing kli na mata ka jing jing ki ba hapok kaput kalong ba kide ban keren no saka sarkam badegi ban withdraw no ya ketika ka FAR ka bala ujor na kaliang kipul Asam sakite ki rumah ba ka bala syukuno klaim kinong rem marba kum ka gijikno jong ka police department jong ka Asam ya kita sawut ki rurang ba kalong ba kisah kena honor kata ka jing sak ban pra yo tau mau nong rem te kum ba ngila ban saki nakapor ka sarkar Asam kasai ban khanglat ane kasai ban penpra ya ki kino jingtei na kaliang jong ka sarkar Meghalaya hante hapo rai nang tung ke bahap hapo hante ka kebegung ngitip ka deka blok tu tingila sakhiru hante ki jing penpra ka bala penpra na sarkar Asam kum bijing school bijing darbar bat bijing SDS pas kum tater ki ba wan nang ba ka sarkar Meghalaya hante ngimi i pat ba ka sarkar Meghalaya kan ujur FAR persya ya kul Asam Indre tang ini dau ibarit pat kaba ka sarkar Asam hadu kan de kala pon sosat hadu kata ya ki nong snong jong ki paiba ki basa hang te po perdat te ngi kentu ya ka sarkar jela bagi de ban ya keren bat ki bat UCM jong ka sarkar Asam ba kinweng no ya kan ka FAR kenang ba ki paiba kinemat jige nak por sepor mar kita uba ki ngisipun pau ma jige bagi paiba ki mana hante po perdar ka de po kaput ka de galong ba kajing kuman jong kide ki sarkar ki ban penbe yo put Usam dei kini kita ba usan hadu kata tengi kentu yo sarkar ba kini kajing penbe put kim dei ban syukut tang ha ki jing ya keren bat nilai i ha kini ki nem berdep ki layat henry kum i ba menta mengisaki kani kajing penbe put kadang sakut sa ni kwa ba kajing penbe put ru kadai ban ya sakmat bat kene ki kenang ba ki pai ba hate po ki basa kaput kin lai na kini ki jingye ki ba ki aimat nakapor sakapor mar kumbangi sakhi bat ngiyo panjekran bat kini giru rongpa ki ba ngan hakane ka jing sya twet ak samar ngisau sunai namar kimnang yo thya gnundam mar gajing na kamtam ki bapli ki basa ha ki nang kendong ki kumperkhat lai pujai le perkom di nakaliang hi jong ka seng HCC ngi kentujur ya ka sarkar ba kidai da bande no mardor namar kimdai ban cu kumansa kumde ban cu snapsa namata ka jingye namar ba kumbangi i ba ka sarkar Asam ka simkhya ya kibriu jongka tingi kwaru ba ka sarkar Meghalaya ke ban simkhya ya ki briu jong ka jelal jong Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita
ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya